Hagajing sisya kum kajing hikay nga lakwa ban kren daki wepat ki subject lani daki wepat ki jing kren nagaktian ga jong blay. Naman nga lakren buon baha siya pang kajing duway hagini ki jing kren ga jong agi baladep. Henry namar hitip ba ngamsim kren tang namar ba kadayban kren. Ngamsim kren tang namar ba nga la ban kren lani ba nga sngot ho iya kaktian ga jong blay iya ki jing kren. Nga kwa nga nang fi nga da duway ba nga da perkhat bat nga da snap aga do not jonga ka ega bo blay pen ki nga bangan kren bat day na kataga daw kung bakat tugat ni tayo mentang ala kren ba tang sa pang jing duway hendray nda haba nga perkhat bat bangan pai shaway pat ban kren da ki pat ki subject nga lap ba ublay klem pen ki setia aga do not jonga la ni kam don ga jing pen ki haga min sim ga jonga ga bangan kren ga way pat bat naman kataga daw nga sngot ho bo blay udang kwa ya ka banga ban mapingin sngotu katto kat ne shushu iga jingduway namal ka jingduway kadai ka subject ka bayar ha ga bible but nga kwa nga nong ifi ka diga po nga sngotu ro ba lada ngim duway lada ka jingduway ka hiyarno naka jinglong mensim jingi hagini gisngi nilaban po isi ka jaka ka bama but nga kwa nga nong ifi ka jingermen ni ka riba ka jatman ka jingermen ya ka jing shikri blay ka jingermen ni ka yeng jongpi ka jingermen ni ka jing im jongaba jongpi ka day tang lada nginang sishaban sngotu ya ka jingdon kam jong ka jingduway nakataka daw nga ngek bau blay ukwa nga bangan kren si kren ni ka jingduway but minta ka sngi nga kwa nga kren ni ka jingduway na mga snutro ba play umwat yano hagini gisngi umwat igibriu gibalaban kren umlawat igibriu gibala igaban le sibon ki kam haga kam ka jo play ndre play wat igibriu gibanang kumlo ban shimi ga jingkit kle ban duai ba deni ka daw habang kren ni ga jing duai na kwangan ong ifi ga ni ga por la slemba ngiyo iba hagari ga jingi kamtam ngi ki kristan wat ki badana ga jing shikri gi bo per nayo iba ngila le stingi ga jing duai ni bon priolo nang ile jingi sang ga Sunday ni bon priolo nang idana ga jingi sang he ni lap pore ga bangini be shigi committee but shigi jing trai kam ga jingi ni don pore ga ban le ek ga jing emrei nda habangi mut ban rung shigi jing duai nda habala pin bet yegi jing duai ngayo I ka jing duai ga dai tangi ki katu ga ngot ki be shime ga jing kle but dai na ka daw fi yo I kat ni ga ja ga perthai ga daw ga dai ba ni duna palat ki bre ga duai na ka daw hagi ni ga sngi nda haba ga ja ga ni ga khlam nda ka wan ga ni ga jing pang nda ka wan le ga ni ga jing triem kat ni ga perthai na khwa ga no fi min tangi sngot ho ba blai wat yano ngi yo I shai ba mdan ga wai pat dai satang la da ngam bat mafi ni shime ga jinkit kle ban duai na mafi na pulina ga bible pin lap bau blay ukran shibon bahai ga jing duai bat ka bang kwa ngan kran fi ga ni ga po na mar bau blay wat sho yene no wat ni nong duai haman la ga we pa ga bintana ga tin ga jong blay nda haba ga mi ga jing e ga ni ga pertai blay wat ni nong duai bat dai na ga ta daw nga kwa ngan pin fi ba ki nong duai ki don ga binta ka ba khaw pala ga ni gi sngi bat dai tang ki nong duai ki bala ban le ai ya ka ni ga pertai ki bala ban ne ai ga jingi dai ba du play but ki badan ga jinkit kle ga bakraw but dai na ga ta dawngan ai ka tangi ni ga jinkran jonga mata ga sngi ka ba nga bu ang ni ga dai ka jinkit kle kum ki nong duai ka ta ga dai ga ba nga kwa ngan kren hak pedeng jongpi ha ga ni ga por ngan kren japang ka jinkit kle kum ki briu ki be duai show play man la ga sngi ka ta ga dai ga ba nga kwa ngan pen efi na mar balai nga bu iri ga tin ka jinkit kle kum ki nong duai nga kwa ngan pen shai pi ba ka ni ga tin ga ba nga kren ka dai banga sham ya kana ga bible baki nong duwai ki don ga jingit kre ban pen snel to epi nan pule fi na ga bible ba u play haba ukraine ga jingit kle gum ki nong duwai u pen yasriya mi ki kat tu kat ningot ki brio ki ba don ha ga position jong ga jingit kle ba dai na ga ta daw nga kwa pin snap le jingot ai lat yang ngan pen shai fi sa ya ga nepat da ka banga pen efi ya ki lai ru kom ha ga bible ki ba play ukraine ki nong duwai kabanin kong tampin lap aga bible kata dai naga kitab Isaiah kalau nong ka banriu puar la na pin puli naga khat ka banriu ka ktin ka chong play ka ong kumne ong play ni ktin nalabu yaki nong ap hakikinro jong pa ko Jerusalem kinom snap jar mensngila ne menmet pi kinong pen kan mau jong try wat chong thai but what ayu ban chong thai kat ba umpat pen scam
bat kat ba umpat penlong pat ya ke Jerusalem ke jingiro ha ke pertai kita ke de khat ka bang kwa ngan ya lam fi ke ni por ba pin snel to ba ke ni ke khat ka dan a now try fi you play wang ni ngala bo iki nong up iki ken ro jong pa Jerusalem fi tip kini ki nong up ngan si pen shai bi ken biat ha ke jat bi Israel lagi por jong ki khon Israel mendai ke jat bi Israel ka dan ke ken ro ki dan ki ken ro ki dan ki lum gi bejrok but ngakwangan penipi na kani ka Bible ba uplay haba Ukraine ya kani uang kumni uang Ukraine ya kinong duai kum kinong up but day nagtakadaw ngakwangan penipi unong up ubasyong nga kinro Jerusalem usyong hang to uhapan pek bat sngi bat me kidan gibale ada shift duty kiba up men sngi bat kiba up men me but kimla ban yo tia ki hapan yang halor jong ka kinro ban pek saudong jong ka jat Israel saudong na ka kinro jong ka kawai ka kinong up kidan kidai ban pek ya kinong shon kidai maki ki betep kinong shon la nagi wan manyale akapor min met bedum lani akapor janchai lani akapor min sngi lani hakano akapor dai kinong up ki bayang kitu ki watchman ki bayang ng to jrong jong ka jing up hira ang ka Bible ki ba up ya ka ban pek sharai ban pikir ban pek ya ka ribat ka jat ben rio bakanum hap apa deng kinong shon kata ka dai ka banding kong ka ba ar kiniki ki nong up ke badana ke kendo ndaki yo i ke jingper ndaki yo i ke shipai ndaki yo i ke brio ke bawan me yo i ki nong shon me ki mot banwan le tmai jat me Israel khamta me ke Jerusalem la da pin punin ke Bible kini ki le akumno ki shim ke to ke bikor ke kenja jingpot ke baki pin pot de ke reng bat ki pot e ke reng jrong ju ke kendro bat nang ta de ki ai ka alarm ke de ke kenja alarm ke kenja siren ka bangi ong bangi kini ke sni ya ka ban pin tip she ki nong sen shar jong ke Jerusalem ban pentip ya ki nong sin shar ba ki shipai ban pentip ya ki pat ba bakin pen kre ila de namar ka dan jing ma ka balwan sa ka nong ba habaki yo i maki ya ki nong shon dai na ka daw ki nong up ha ka portion ka jat min Israel ki dan na ka position ka ba ki dan jing ket kle ka jing one here kan san jong nong shon ka shong ha ka jing bom kit kle jong nong up ka jing one room kan san jong ki brio ki besneo ha pa ka ri ka jat ben rio ka no ka jing ma ka ba one pa ka ri ka jat ben rio kadang ke jingkit kli jong inong up badai na kata daw la na pin punin na kitab Isaiah kalau nang ka ba artful way la na pin punin na khat ba bandriu u ang blay kumne namar kumne utrai ulaong hanga kibo unang up ke unyet khu ka ay uyoi pi na puli ang ne uplay ang boy unang up ba unyet khu pi ka ay uyoi shwai ga bangan yalam sa ga bangan jaman se ngan pin shwai ga ne ga bukren da pi puli ga khat way kuran ga shinang ang ka jinkit ga duma way khat hanga na sir kunang up kumno sa pangame kunong up kumno sa pangame unong up u ang ka step ka wan ka me ru la pin kli to pai pi ale kini ngamot kumno u kadan ga jinkli ka ba kikli ya unong up kunong up sa pang kumno sa pangame bat kunong up kumno sa pangame unong up u jubab u ang ka step ru ka wan ka me ru ka wan la pin kli pai pi sini ka kabamot hang ne la ngan chukran lengkot hang ne na man ngam don por ban kran ne gini kani ngamot ba haba pikli unong up utip ka me ru tip ke step rutip namar kinong up kidai ke bamla setia ka beningkong unong up umla ban yo tia aga jaka ka buak kita kena ke beningkong ke jinglong ke jong unong up udan ke jingkit kli umla ban tia ngasngal tunat baga Bible kitab Sam ko ngidan yo blay jungi ubasumari ki Israel jutia lemni samtia uta ubasumari ki Israel jutia ngakwa pin kemen gitaru bau blay junga ba jopi ju yotia judan kami ngamabanang dan kambana tia u blay jungi pek bat sni bat me bat habau kreni ki nong up kimde ki balaban tia ngakwa nganong ifi ki por kata ka bau blay kreni ki nong up ka kendro Jerusalem bat kani ka bau blay kreni ki nong duai la fi puli nang ne na nang ka bandre pu ar ka to ko ba la puli mentan u blay Quran ni ki nong duai u ang la bo ki nong ap ka kendro jong pa ko Jerusalem kinom snap jan men sin la men me pi ki no pen kan ma jong tra wat chong thai but when I ba un chong thai ka ba un pat pen scam ba ka ba un pat pan long ki Jerusalem ka jing ro ko thai kan ni ka Quran ni no bi ka Quran ba u blay ko ban pen Israel ya ki nong duai kum ki nong ap ki kendro jong ka Jerusalem dai na ka ta daw nga yang nang ne
ngakwa ngan pensyaya fi bagi nong up kidan ke responsibility kidan ke jingkit klik ke bakraw ke jing bakla jongki kan wanra ke jing mai ke jat bene berakawai ke jingkit klik jongki ke wanra ke jing sngan ye ke ri berakawai dai ne ke daw ngakwa ngan ong fi ke ni ke por u play ke ni ke sngi udan ki nong up bat ki nong up ke ki nong duai bat ki nong duai mde ke bisi duai malumala mde setia ki bala ban yo tia ki bala ke ban silap mit ye ke ni ke tai ki nong duai ke ni ke shong ke jaka duai ki ba up bat ki ba yang ye ka ban perkhat ye ka ban pet ye ka jingma u play shwa ba ka jingma kan wan chini pertai unu me tho ini no unu tho ki nong up la ka dan no ko ba sni ko ban ja ka ri ba ka jai me udan ki nong up na ka ta ka daw ha ki ni ki sni na yo i ba ngim dan nong up shibon na ka ta ka daw ka ri ka jai me ka ha ba ki eki ba sni ai men ta ka sni ngan pen efi ba ha ba ngakran ni ki nong up ngakwa ngan pen efi ba u nong up u dei nong duai ha ki ni ki sni ki nong duai ki ba shisha ki dei ki brio ki ba shong ha ki kendro ba kan jaman sim ki ba yai up ban duai khmat jong play ban yang ban ai ka alam shi ki brio ban hikai ngakwa e piro ba pin shong ka ta ka jaka ba pin tip ba u play u la jet nga ba ni pi ya ka bangin shong ka ba kum ka ta ka jaka ya ka bangin duai ba bangin up ba kanum dan ka jingma ya ka yeng ka sam ai pi ki kimi ki pa pin long ki nong up ki kendro jong ka yeng jong pi ai ma pi ki ba dan yeng sam ki ba la tip ye ka ni ka jing shisha ba pin yang na ka ta ka yeng ka sam ta ka jat ka kor na ka ta ka ri ba ka jat ben rio ngin yang nimla ban ya dai ki da ka white da ka som nimla ban ya dai ki da ka spa da ka jinang jing sta ka bangila ka dai bangin yang kum ki nong up ha ki kendro jong ki yeng ki sam ha ki jaka jong ka jing duai ha ka bangila ban wan ra ki jing da na ka ta ka daw ka ni ka dai ka ba blay kwa i ka ban hikai ngi ba kum ki nong duai ngi dan ka jing ki kle dai na ka ta ka daw ku ni ki nong up kum ki nong duai na ma ki nong up ki dan ka jing ki kle ki la wat i ka ban chapen shitam la da ki yo thia ba dai na ka ta ka daw ka kwa ka na fi kum ki nong up blay la bo ngi bangin long ki nong up ha po ka ba kan jaman sim ai bangin um yo thia na ma kan wan ka jing pen shitam no blay la da ngi ngim tre ya ka bangin yang jat ban duai ngabo i ni ka jing ki kle le sing ka kren kham e ni nga khwa ga ni ka po tong um yo thia tong yang jat tong duai na ma ki ni ki sngi ki bangin dan kam ka bangin husyar ngin pikir ngin pet ngor ngin duai na ma ka jingwan ka jong turai ka lahajan ban dei tang ta kum ki nong up tong duai ba kan ni ka jing pang ka ni ka jing e ka ni ka jing ja kat ni ka ba wan ka pertai kanum la setia ban long ngin ai ka alam ngin yang ngin duai show play ngin kerpat ban ngin yang kum ki nong up kata ka ni ka jing kli ka jong nong up ka ba ar ka ba play kuran ye ki nong duai na sngot na ba kuran kum ne na sngot na ba play ha ba kuran ye ki nong duai ubo kerteng ye ki nong ye sai Hagaktin English nga kwangan chuang ifikin dia labo iki kum ki intercessor kinong yasa kiba intercede kiba yasa pita ko mo ayu ka intercessor kamot ayu ka ktin intercede kani ka ktin interceding kamot ka ktin ka badan kambaha kabamot uta ubayang nakabenta ki waipat unong yasa let's sing alangan bu kumne uplida unong yasa an ubayang manisad ukunja plida ukunja mediator ngakwa ngan ongi pi u lawyer ngakwa ngan ongi pi kani ka pol kani ka ktin intercessor kani ka ktin yasad kadai ka ba ublay ubo yaki haga jaka ka ba ngala yo ina ka bible singam dan pol pen ilot ifiyang ne dai ngashikwa ngan kren nang ne ngan sapni pi adien kai ka ba ngakwa ngan pen nang ne ba ublay ubo yaki intercessor haga bible but dai ka ka taw ngakwa ngan ongi pi unong duai unong yasad udai unong duai ubayang nakabenta giwai langan pen fi kat kum ga bible ka kren jepang ka beneng baga beneng ka longum ka courtroom haga bangidan unong bisharu judge uba bishar hok baru taw de play ngidan kinong mudoi ba unong mudoi ngani to ipi de satan ka kum ga bible uni de mudoi ki brio mudoi wan ra ke be ban mudoi show play pim kan mau ko por ba job udana ga jingir khu ulait u satan ban mudoi ho play ban pa ni job ban penjen jari bo len ni play uni de nong mudoi nga khwa ngani to ipi na la krani ngani men chuan bre nganum don por ngan kren kan mau ha ka benang la pen sri ka kum ka kudru bangidan unong bisharu ba hok ngidan unong mudoi ban ngas ngau tunat bangidan unong yasa jingi u intercessor bu krautam
ha beneng ba kendau utau dei try jingi Jesus Christ nama pinda pudi na ga Bible ha ga shigi Hebrew ga nang ga nyau ka khat ga ba arbusan gong kada ong nabar kata ula ia ga ban pen emingi ban pen yang ingi khmat jong blai ban pen san ingi naba uya side na ga bentar jingi halagisni ban ya side na ga bentar jingi khmat jong blai malagisni hadu mentagisni shong tai udang ya side bedai na ga dau na pinyo ha ga Bible ba ublai upenlong ya kinong duai kum kinong ya side bedai na ga dau man chi peni fi kendiat unong ya side la man chi ya side kum to singapa ka banim kong na kwagan peni pi ba unong ya side ji ya side la de mji don plida boleh ya side la de hakut uplida de ba ya side na ka benta ya la de uplida de ba yang na ka benta ki wai but then na ka dau na kwagan nong fi ni don ka jinkit clear kum kinong duai ba phim de pin duai tang nam tai la de tang ma la ka yeng tang nam tai la ki khon tang nam tai la ki jong ki ba ek be thain ai nga kwa ba pin tip bo blai ha bo la thong ni phi kum ki nong ya sat phi dei ban yang na kam ta ki wai ha bang ong yang nam ta ki wai ka mat na kam ta ka ri ba ka jat ben riu nam ta ki wai pat ki min sim ki ba kodor wat na ki shiki priu ki ba ngi ngim tip ni dei ka ban yang ban sat bat nga kwa kan pin e phi unong ya sat ka ban ning kong e de be sat ya la di reu de ba yang na kam ta ki wai unong ya sat de ba yang na kam way. One who stand on behalf of others. Kata ka jingpen shai yapi what is in penon kami in English namang kwa ba pinso to ba mdai ba pinya sat yala di rai ba pinya sat na mtagi way. Kata ka jingpen kle ka jong unong duai. Nan pen shai yapi kan dia ka por. Kan ma unong ya sat udai ubada tung. La da khlem de tung yo unong sat umlaban ya sat. But then the Katanga Kwang and Only Picket Mao, Jing Duai of Shisha, Hagini Sni, Kapalang effective, Kapadun Board today, Bow Blay your snowy, Nong Duai, Bow Blay the tongue. Pimuk ngamut ayuda ka mga ongom ta kamamut ublay u de jet di brio fitip kay kinong ya side ki bishisha kinong ya side ki de ki bidona ga jaka ka scam ba ka taka dai ki de ki ba yo mat ki jing pnem ki de ki ba pdiang yu Jesus Christ ki bidona ga snam go jong try ki de ki khon ga jong play ki ba blay le jet ki u la pen em ki ba la thong ki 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 jing pnem kin ma blay le jet fi la da pila pai show blay la da pila khala ka ba mut pila pdiang yu Jesus Christ please no to bidon ga jing clear ba la ga jing duai jong fi ga de ga bidon board kin ma u blay u la jet u la what like community ki way pat ki bam tip blay ki be le shop blay ki be ya la ga jong ko ki kim la man sa ndai pi la tip blay la thong ni pi ba pin yang but ki no ya sa ki dei ki be yang la ga jaka ba ki ni sa ki khmat jong try but nga kwang an pin fi ka ba ar ka ba dan kam e ang ni dei nga kwa pin singa ba unong ya sa ha ba ulek ben ya sa ha ka ko unong ya sa kat kum ga jing start ktien ga jong unum le kren kat kum ga jing nang kren jo namar ga jing start ktien jo kamla pen ksan setia khmat jo long bishar unang muduiru umla setia ya kaban tieng ya ga jing start ktien jo long sa henry unang ya sa ubashisha unang ya sa ubashisha bu yang ga courtroom ngane tho ipi ude ubatip ya ka an udah ubatip lagi section, ubatip lagi acts and rules, udah ubatip lot ia kaan, but ubah pulih, ubah penshitam, ubah wat, ubatip lot ia kaan. But day nak terkadang ngalah hikai shibon yang fiya kejing duai. Baro gini kita yang ngalah keren me kejing duai malah kesengi balai. Namala nak day yang ini begini saja ke ban penlong ya ke, yo blay baun bishar hok ke pertai. But ban penlong yo setan baun rem. But begini yo iba kejing saja jingi ke dan bar. Tonginum duai shabar nak ni ke an ke bau blay lo ai berkata ke day. Tonginum duai shabar nak ketien ke jauh blay. Namar ketien ke jauh blay ke day tang maka ketien ke bau blay lo ai ke bala penkut nyau sien ke Bible. Ke day ke white lam aliang serti. Ke day ke kot ke bau blay lo ai singi mdai tang ke kot. Hendai kan mau ke day ke ketien ke jauh blay ke dan bar. Ke bala ban ye le persya u jisu abu ye sai ban yang persya yo setan hadian apa ke tu ke jing pensai sapo singi sapo me u setan umla abu yang ke ketien ke jauh blay. Nak kwang nang fi ai bangabat mapi kum kinong ye sai. What you pun ketien klumar. What you kuran ni ke ek. Teng dan ke beriu ke beklem biang jing hikai ni dua ni bon ketien ke benang ni bon ketien ke kendau.
teng duai ke bom dan jingmat teng ni subun kitien kai ban u play don por ban snap ke jingbon kitien kai jingi u play wat ke brio ke duai da ka do da ka minsim ke balwel bat ke be sngo tho ke nongrem de kitien ke jong play dai na ka daw no wandra ne ba u nong ye side u de u betip ye ka an u betip ye ke jing tho u betip ye ke section u betip ye ke no ko ba dai ben ye side bat ka no na ka daw nga kwa e piru ha ke ni ke por kuma ke ni ke por ngala hikai pila bon tali na kwa ba fin pentrikam na mar ka no ko jing duai ke ba fi duai khmat jong play kat kum ke kitien ke jong play ka dan bor khmat jong play dan satan ke bala banian habang haban ma pingi duai kat kum ke kitien ke jong play na ka daw nga kwa an fin fi unang ye sai lesi ka de kitien ke ba nga kwa ngan kren ha ke ni ke por ba unang ye sai snap ha lada u ye sai na ka benta jonglo lada urem lada umla kamot urem ufil kamot ke jingi sa jo ukamlo ngkhwanga nong pi ke ni ko por ta ke jingi kli banginom ye sai tang shisen nginom ye sai tang malumala tangin ye sai hadu bangin yo I baka jingi sa jingi kat kum kan nongrem ka bangi tip na ke tin ke job play kan dai ka ba shisha ka bangila banda penlong ye ke jing job but ngin yo I ngi don yo play u ba tip ye ke tin ke job u play la ai ngi ke tin u jisu dang ye sai balenge mi yang mentai ban ye sai but ngakwa ngan ong ye fi ke ni ke por ken mau ngi don ke jing ke kli kum ki nong ye sai ngi dai ki intercessor ni dai ki nong ye sai tungin yang tungin penkelon ni ki kot jang ke jingdom ngalah keren ni pi tungin duai tungin ye le persha tungin sha ngin keren de ke tin ke jong play ni pi pulien nang tai na ke kam ke apostle habaki senran baro ki duai pedang jang ke jing e ngalah pen in fi nang to ko nang ko sau kam apostle habaki apostle ki wani tho iki ke problem pi yo I men habaki duai ki da ong kat kum ke tin ke jame kat kum ke tin ke jame mela ong na ke tin ke jame ke ta ke de baki ong borobor kim duai ben ong try u Elijah bu duai pen yare ke ding na ben ong trying a le ik kum ke tin ke jame na kwanga nang fi dei nda haba fi tip ye ke tin ke jam play u satan num la baru play ro un jubab ye ke jing duai ke bangi duai ke kum ke tin ke jao ke ta ke de ke jing ke kle ke jong ki nong duai ngam don por ke bangan pen ilot fi hang nen rai ke banin kong e ke bang kren ba play kwa ye nga ba fi bangin tip ba kum ki nong duai ni don ke jing ke kle na maru pen isriye mingi kum ki nong up ba pen isriye mingi kum ki nong ye sai bat ka balai ke ba khat do ke bang kwa ngan kren khndiat ke ke por ke dei ken mau ngala dep kren ke nen rai kwa ngan repeat biang ba ke ta ke dei kum ki nong duai u play u la pen isriye mingi bangi don ke jing ke kle na mar u bu yengi ha ke jaka kum ki shipai ke ba kan taben se ke ta ke dei ke balai ke bang ayo ina ke bible ba u play ha ba u kren ke nong duai u ong ha ke shiti shi ke absas ke nong ke ba henrio la da pen plene do shipawo do ke khat pra ya ke bang la dep pen i ke jingi kai ke ba dep ba u absu pola bu kren ke ni tin ong ha ke ba why not to long pigi ba khlan yo try ba da ke bor ke jing khlan ke jo shimna ke jing ke tiar ke jo play ba pila ban pen lep ke som ke ba me ding ke jo setan ba ban ye le persha ke but thap jo setan u do ong na ba ke jing le jing ke long ke snam ke do ka ba mut nyim le ye le da ke sulai nyim le ye le da kuli nyim le ye le da ke bor priu da ke wat lam le ke som het le ken mau ni de ke nong duai ke ba don bor ke atiar jing ke de ke ba don bor na khwanga ne toy pipitep kat kum ke bible ke kren shai ba ngi don ke atiar ke ba don bor ye ka ban pen klan ni ke kot ke scam ke jong ke jingdom but dai me ke ta daw u play u pen long ngi ba ngi long kum ke shipai pol tho ke shiti ke absas ke le nong ke ban ri khat ba shipau de pe pulin khat lai khat sao u am shim ke jing ke atiar ke jong play pikin mau ai ke pan po ha ke sin kai ke jingi de ke jing shisha u ai ngi ye ke bangin phong jat jingi de ke gospel ke jong try but nang ta de u ai ngi ye ke sti jong ke jingai u ai nga ba de pi ye ke jing da shadem ke hop u ai ngi ye ke jat ko ye ke helmet ye ke jing dakhli jong ke jing penem u ai ngi ke wat lam u men sim pulang ke tin ke jong play but ai u ai kini ke atiar jong ke shipai ke por ke ba mendai ke ba ke shupong ki ha ke por ba ke let ma but u absul pola ba pen sriem ya nga ba de fi kum ke brio ke ba na ke jing duai u kren kum ke shipai ni dana ke madan tma ni dana plan ke jing le ni dana plan ke ne ke tma ka ba ni hap ye ke ba ni le but kum ki nong duai ken mau ni dei ke brio ke ba kum ki shipai ha ke hima ke jong play but
dai na ta dawo ko ngan ong pi snap ha la na ngi ram ma gutma la na ngimla ban ya da ya gutma ushipa yum de belet ben le ban ri ushipa de be yang u be ya da ya ri ba ga jat ben ri u dan ga jing smai ga bolo ya smai ha ba rong chi ga kam shipai ba un yang na ga ta ri ba ga jat ben ri u la de smai ba unum pai na ga ta kin ma ha ba blai bo ya gi shipai ki ba kin jaman sim ngi ru ngi dan ga jutang ba do blai ha ngim ya smai re kin ma ngi dan ga jutang ba do blai ba blai la pen emingi u la bo ngi ne ga pertai ngim pat ya udang pen emingi yang ne na ba ngi dan ga tma ga ba ngi de ben le ba ga ta ga dai ba ngi yang gum gi bre ga ben jing ke kle ban duai ba ha ngaban mapingi duai haba ngaban mapingi side khmat jotrai haba ngaban mapingi yang kin mau gani ga tma ga dai ka ba u jisu la de ong shai kin mau jisu la yap aga dingfna ula mi pat na ga jingta ula le risa lo jonka ula le jok ga ni ga tma ai ba ngaban mapingi play kwa ban pen ila ga jonga buram si sen ba ngaban mapingi gi khon ga jong play ki bo la thongi kum gi shipai ba haba ngi let ga ni ga tma ngin don pa ka mindset bangin yo i ga jingjob pin puli na ga bible snap ha ngai yo ina ga ktin ga jong play ba ga bible ga kren shai bo jisu de nong sa jingi na snot na li ga tabo dang sa de me ta ga sni o min sim mo khoi na shli shki nong rom nong ba prar khabar bun re u de nong sa u dang sa de me ta ba ga kwa ga ni tu pi snga ba ga la pi pi ba ha ba ma ki ki sa ngiru ngi sa ndan ka jaka ka bangin sharem ngin job ba ga ni ga tma but de na ga ta ga dawngan pi pi ba do like ni ga position ki de ki ba ga pi pi gi nong up gi nong inside but ye gi shipai kadai ka position ka bakidan ka jingit kle na gam dagi wai na ka ta daw ga kren ni ga jingi kai nga ai ka teng ka ki nong duai ka jingit kle kum ki nong duai na ka ta daw sa ji sen ga kwa ngan pen pi ba pin puli ga bible pin lap ba haba abraham u blai pen emo de blai ba yasa bi te u yasa nem ta ga sodom gomora nam ta ga pertai u moses u yasa nem ta gi khon israel malaga por u david u yasa khmat jo blai malaga por nam ta ga jat israel u modi kai ke esta ke sa nam ta jat mi israel un hemaya ba ka kendro jerusalem la thangi ka ki nom shon ka bible ka ong le sa khmat jong try people in the bible jan baro u habakuk u sa nam ta jat mi israel but pin pulin the bible baro ki sa ba ki jing sa jonki ngayo i ka wairu blay uklem gantai baro ka jing sa jonki blay juba but na khwanga ni tu pin ni min ta ni don haka met ka jong try ya ta ga ni kren chi ai kren ni min tam de shu tang marwai mingin sa ni don penta ga met kum ki banget ni de ki nong up kum ki banget ni de ki nong sa kum ki banget ni de ki shipai ba kan jaman sim balana ngaba ma phi kum ga met jong try ni yang biang menta ni tuai ngada net scam da ga do jong abaro on expose lot ik ni bot bari jong ki brio ga pertai on pen pa on that lengkerang ba ngai imin ta ga sedang pau but on pen pau ye ki ni baro khat but kandang don biang ga jingker man na riba ga jat ben ri ni ni ga virus lap ya ka kan sham me ga jingpen kia ni iba blay un ai biang ga lenti ga brio ni ga nan revival ga ga jing try ga jo blay la ngi yang shisha kum ga met ga jong try ban ya sa ni ga sngi na ga ta ga daw ga kwa ga nang fe ga ni ga pot ni tep bangi don ga jaka ki bangi don la pa ga liang jong ga jing job ngim don ga jaka ga basharam kan mau habang ila yo ga jingpen em ba u jisu kan mau jisu klembo ngi ga madan tama ka bangim tep langin job nangin ram kan mau ga ni jingi wat na du ka testament ga berim u play wa how Joshua hal tai kitab chronicle pin puli wa katma kam de ga jobi katma ga de ga jonga nre papa de ki bekin ne jele wong shu pet ji ga jing pin ga jonga pet ji ga jing crowd jonga shu mani nga shu ai ngu nga pin yo inga nele na ka ta jobi but people Joshua u job shisha pim tip wat na du ka testament berim u play la de o ma katma ga de ga jonga minta ye ga ni ga tma jisu la de job but nga kwa ga no fi ndan ka no ga bo jingdom ka bala ban snail yang apa depi lana ni shim yang ni ga jingkit kle ya ga bangin yang ban shim gi jingkit atar kum gi shipai gi jong try ban yang kum gi nong ya sa khmat jong blay but the snam ga jong Jesus Christ but ban yang kum gi nong up ga jaka ga balang save ya ga bangin pet but ga bangin dan ga jingkit kle ban ai ga alam se ga riba ga chat ben rio ai blay ga ni ga jingi kai un pen ki biang fi men da ga sngi bakin mau la da fi duai ni dan ka lenti ga bakrao ni wanra ga jingi dai ga riba ga chat ben rio but ni nom ha ga jing sha bishal ga jong play ha ga wegi sngi tongini yang gum gi brio tonginom tia tonginom shong tia thai tonginom super lap me ik ni ga lockdown bangin shong yang bangin chia lap me ga ye le kai bangin chia lap me ga bam ga di bangin chia lap me ban chia pet sai ki mobile ban chia pet sai ki ni news nga kwak ngan pen fi nang ne ba play ula khat ingi kum gi
priu ki badan ke jingket kle baladangi yangum ki nong ap baladangi yangum ki nong isat baladangi shimi ki ke kerdan kum ki shipai ki jong Jesus Christ dongin yang yakabani sat but hadu bagina yo I bau blay upen kaladori ki ke perthai daga jing sat jini na aingo yo blay banga yo ki ke jing shai but nget kalau ke jing mentoy ke bakraw yo pi baro mana do mentai ke sngi na nget bangin yo ino ya ke jing job hagini sngi banwan blay un kur khui pi ku blay shibon ngan duai rengkat bat pi tengin ye duai kendiat ke ke bor ku try nga yang nang ne blay ngas ngo ye me blay be it chunga ba me bo yang I kum ka met ke jame hagini ke khendau me lapen em ngi ken try bahaba ngingi yang hagini ke jaka balong ki nong ye sai ban yang ke jaka kum ki nong ap ban yang kum ki shipai ki bagen jaman sim a blay nga duai ku try hagini ke por men pelong ngi ken try bangin yo I na do man ta sngi bangin shong klikti ngin ya ngin penon kam ke keteng ke jame ke balong ka atiar ke bakrau tam bah ke keteng ke jame alam dan bala ban yang ngin shime ke kten ke jame ke balong ken try ka wat lam aliang seti ngin shime ke snam jong Jesu ke balong ke jing da ngi ken try ngin try ren kat ban men sem khoi bat ren kat bat me try ngin ya sa ngin duai na duai ko pa ngin barok ki bayo snow ni ke jing hikai pen ki ki begin yo I ngin ke dur bagila ban yang na play gini ki sngi ya ka ban pensange lot gini ki aka baro ko pa try nga ai ngo eme mala bo ye gini nong rem ko pa hangi menta ki sngi ban nga nget ken try kat kum na kten ke jame ngin yang ngin ya ngin shakri eme ban ngin I no ye ke jubab jame tang khndiat sngi ken try play be it ngai ke nong ba shalong ngai ko pa play kerpang ki ri si jantia play dwai men pelong ye gini ki ri ke jingi bangin dan ki bril shibon ki ba shakri eme gini ki sngi dwai ko try ki nong sanshar ki nong elam hagriga jingi man aiga jing start men ya rap ko pai gini ki badan preng ki hospital ki bahaban mi ki badan ki municipal department ki try ki badan ko pa ki police ki baro ki badan po gini ki haga force can trying a dwai play ya baro ki bahaban involved gini ki jing yarap ye ki brio na dwai ko try a play ngingin yang nam ta jing ngingin ya side ki try ngingin dwai nam ta jing ki baro ngin dwai nam ta ki nong sanshar nam ta ki nong pnia ki sarkar ko pa nga yang nang ne play nga dwai can try play men ai boring iko pa mangin snot ho e ke kten ke jame nga nget ken try ngi dona ga liang jong ke jing job bat ngin shakri me try ngi ai lot chme ke buram ke teng ke jong Jesus ngi twai amen bat amen amen nget blay ko khui fil ma ke jing hikai snap hap le jing mot nang ta de ka bang kwa ngong fi ke ni por ke dei ku ma jo ong mala ke sngi da duai sa share shigi parlok kanang kajing mentoy babaro ngini yang lang mentoy ba ngini o igi jing job hagari gi changi blame kur kui fi ku blay shibon